Nambar 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Dem mane ba u long Blei. Haleluia. Ras U Trai la jingainguh. Haleluia. La ki san te ïakynduh. Haleluia. Uba khraw, uba don bor. Haleluia. U long sim halor baroh. Haleluia. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei U Trai jong ngi Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen para ha U Trai Jisu Khrist, sa shisien pat ne step, ngin ainguh ïa U Blei namar ka jingai kane ka sngi. Ngin buh ïa lade ha ka kti jong U Trai ha kane ka sngi, ba U Blei don lem ryngkat bad ngi baroh shi sngi. Ngin duwai ba ka mareh suti, kaba kynmaw kane ka sngi, kan duwai na ka bynta jong ngi. Ba kane long kmie ïa ngi, ba don lem ryngkat bad ngi baroh shi sngi lynter, ba da ka jingduwai jong ka, U Blei u theh ka jingaiei jingkyrkhu ba ngi donkam. Ngin buh ka jingduwai jong ngi na ka bynta jingthmu bapher bapher jong ngi, na ka bynta ïa u la marngar, ba in sa theh exam, don la u pass bha, ba leh bha, na ka bynta ki ïing ki sem jong i Bad Shaibor, Bad Probina, ba U Blei un don lem, don ryngkat bad ki, ha baroh ki sngi, ka jingim jong ki, ka jingdonkam ki ïing ki sem, baroh ba donkam, ka koit ka khiah, bad kaei kaei baroh ba donkam. U Blei ba ïeit ïa ka jingthmu jingangnud jong ki, un khmih ïeit ïa ki, kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ngin buh jingthmu jong ngi, uwei pa uwei kaei ba donkam, ba ngi pan na U Blei, ha kane ka sngi. Da ka jingïaid jingshaniah, ba U Blei u ïai don baroh ka bor ryngkat bad ngi, u riewsumar sukher ïa ngi, u dai ïa ngi. Kata kaba ngin sa sngew ha kane ka sngi ruh, ka sngi ba khadduh jong ka snem balang jong u snem, lashai la dei snem thymmai jong u snem balang. Te ngi aiti, ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta u snem ba la dep ruh kumjuh. Bad ngi pan ka jingaiei jingkyrkhu ïa U Blei na ka bynta ka snem ban wan, snem balang, snem thymmai, sdang ruh lashai ruh kumjuh. Kynmaw, kiei kiei baroh ki wan sha ka jingkut, hynrei U Blei u ïai don ryngkat bad ngi. U ïa kyrkhu kyrdoh ïa ngi, u synran ïa ngi. Te ngim dei re ban, kumba ong ka ktien jong U Blei mynta, ngim dei re ban byrngia, shah buaid lane im ïa kiei kiei ban pynbyrngia ïa lade da kiei kiei jong ka pyrthei, hynrei ngin pynbud kam ïa lade da kiei kiei jong U Blei. Kata ka ktien U Blei ka khot ïa ngi. Namar kata, pan map ïa U Blei namar kata, ïa ki por khyllipmat ha kaba ban pynsuk pynkmen ïa lade, ban byrngia lade da kiei kiei ki jong ka pyrthei, hynrei ngim shym la pynleit jingmut ha kiei kiei jong U Blei. Ngi dei ki briew kiba tlot, teng teng ngi leh kumta, teng teng ngi klet ïa U Blei, bad ngim shaniah ha u. Te kane ka dei ka por ngi ban pan map ïa U Blei, khnang ba da ka jingaiei jong U Blei ngin ïoh ka jingaiei ban im suk im kmen, im bha im ïat ha une u snem balang ba thymmai ba sdang naduh lashai kumjuh. Te pan map kumta ka jingduna jingbakla bad kiwei kiwei ruh ka jingduna ka jingbakla jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei u donbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka jingsuti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, un don la map ki pop jong ngi, un ïalam ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki riewngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ka jingduwai bad ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti, yn ïada bad btin lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan kane da U Trai jong ngi Jisu Khrist Khun jong me, uba im synshar ryngkat bad me bad Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Daniel. Ki jingïohi paw ba nga la ïohi ki la pynkhaw eit ïa nga, bad nga la diaw mynsiem shibun. Nga la leit sha uwei na kiba ïaïeng hangta, bad nga la kyrpad ba un batai lem shaphang kata baroh. Kumta u la ïathuh ha nga ïa ka jingmut. Kine ki mrad heh saw tylli ki long ki saw tylli ki hima ki ban sa mih ha ka pyrthei. Ki paidbynriew jong U Blei ba halor tam kin sa ïoh ïa ka bor syiem bad kin sa bat duh ïa ka junom la junom. Nangta nga la kwah ban tip shuh shuh shaphang u mrad uba saw, u bym dei kum kiwei pat, hynrei uba itrim, sa ba u don ki bniat nar bad ki tyrsim rnong. U la bam sa bam bad u la kyrdem katba lap. Nga la kwah ruh ban tip shaphang ki 10 tylli ki reng kiba ha khlieh jong u, bad ïa kato kawei kaba la mih hadien, bad kaba la kdiah ïa lai tylli na kita ki reng. Ka la don ki khmat bad ka shyntur, bad ka la kop sa kop. Ka la long kaba kham itrim ban ïa kiwei pat. Katba nga dang peit, kata ka reng ka la ïaleh thma ïa ki paid U Blei bad ka la jop ïa ki. Te uta uba im junom u la wan bad u la bishar da ka jingsbun ïa ki paid U Blei ba halor tam. La poi ka ïa ba ki paid U Blei kin ïoh ïa ka kyrdan syiem. Kane ka long ka jingbatai ba la ai ïa nga. U mrad uba saw u long ka hima kaba saw kaban sa don ha ka pyrthei, bad kan long kaba pher na kiwei pat ki hima baroh. Kan sa bam lut ïa ka pyrthei baroh kawei, kan sa kyrdem ïa ka, bad kan sa ïuh roit ïa ka. Ki 10 tylli ki reng ki long ki 10 ngut ki syiem ki ban sa paw ha kata ka hima. Nangta yn sa paw uwei pat u syiem. Un sa long uba pher na kiba mynshuwa, bad un sa pynlim ïa ki lai ngut ki syiem. Un sa kren kop pyrshah ïa U Blei ba ha khlieh tam, bad un sa ban beiñ ïa ki paid U Blei. Un sa pyrshang ban pynkylla ïa ki aiñ bad ki jingleh burom niam jong ki, bad ki paid U Blei kin sa shah synshar ha u lai snem shiteng. Te ka dorbar kan sa shong bishar, bad kan sa knieh lut ïa ka bor jong u, bad kan sa pynïap duh ïa u. Ïa ka jingsynshar bad ka jingkhraw bor jong ki hima baroh ha ka pyrthei yn sa pynkhamti ha ki paid U Blei ba ha khlieh tam. Ka bor syiem jong ki kan ym kut, bad baroh ki nongsynshar ha ka pyrthei kin sa shakri bad kin sa kohnguh ïa ki. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim na ka nombar 644. 644, ngin rwai tang ka dkhot kaba lai. Kyrkhu dur ïa U Trai, ko umpohliew ko wah, kyrkhu ko sim ka suiñ, kyrkhu phi ruh ka bah, to ïai kyrkhu ïa U Trai, jingri bad phi mrad khlaw, kyrkhu bynriew ïa U Trai, Israel ïa U Trai pynkhraw, kyrkhu lyngdoh ïa U Trai, phi ki shakri jong u, phi ba sngewrit dohnud, riewkhuid baroh kyrkhu. Alleluia. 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 Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga, bad ka jingshai ha ka lynti jong nga. Alleluia. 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 Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. To sharai ïa lade, wat byrngia ïa lade da ka bam lalot, da kaba dih buaid, bad da ka jingkhuslai ka jingim. Ïoh kata ka sngi kan lap kyndit ïa phi, naba kan wan tlep kum ka jingriam ha ki briew baroh satlak ka pyrthei. To sharai bad to duwai barabor, ba phin long kiba khlaiñ ban ïaid khlem syier lyngba kine kiei kiei baroh ki ban sa jia, bad ban ïeng ha khmat U Khun u briew. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Kyrmen para Trai Jisu Khrist, mynta ka sngi, da ka sngi khadduh snem balang jong u snem. Lashai la sdang da kawei pat ka sngi thymmai, snem thymmai. Por Advent, sngi U Trai Advent, nyngkong lashai ka sngi. Te ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta jingai jong u snem baroh shi snem, u snem balang. Hooid, la don bun kiei kiei kiba wit, ba ym long kumba shah khmih lynti. Hynrei ha kiei kiei baroh, Trai u khot wer ïa ngi. Lada ka long kumno kumno, ka suk ne ka jynjar, ka eh ne ka long kumno kumno, to long kiba sharai, to sharai ïa lade. Bad wat pynbyrngia ïa lade da kaba bam lalot, da kaba dih buaid, da ka jingkhuslai jong ka jingim. Ïoh ka wan ta ka por, ha kaba kyndit kyndit phin sa kyndit, shu shah riam, bad shu pulom ei baroh ka jingim jong ngi, baroh ka jingleh ka jong ngi. Te, ka ktien jong U Blei ka ong, to sharai bad to duwai barabor, ba phin long kiba khlaiñ ban ïaid khlem syier lyngba kine kiei kiei baroh ki ban sa jia. Haba kita kiei kiei baroh kin sa jia, to ngin long kiba shngaiñ, to ngin long kiba khlaiñ, da ka jingduwai, da ka jingsharai, da kaba la long barabor kiba la khreh. Haba ngi long ba la khreh, jia kaba jia, long kaba long, ïa ngi ym ju khuslai ei ei. Kiei kiei baroh ki kut, ngi ïohi ka jingpule, na ka jingpule ba nyngkong, ki ïathuh ïa ngi, kito ki mrad khlaw, ki hima, bad ki reng, kiei kiei baroh ki wan sha ka jingkut. La batai shai ïa kito na dong sha dong, la batai ka ktien jong U Blei. shaphang kita kiba thmu kiei kita ki mrad, kita ki reng thew ïa kita ki syiem bad ki hima baroh. Te namar kata ïa ngi, ym dei ban khuslai, ym dei ban batai stad ïa kum kita, ktien jong U Blei hi la batai. Don bun ki briew kiba pyrshang ban batai stad, ban pyntieng pyntrim ïa kiwei. Em kita kiba don ei, ka ktien jong U Blei ka la pynshai. Daniel um shym la sngewthuh ïa kita. Kumta la kylli ïa kito ki briew kiba don ha bneng, ha kito ki por, ha bneng, ha ka jingïohi ba jong u, bad la batai ïa u ba kine baroh ki dei kita ki syiem bad ki hima, bad baroh ki sa kut, hynrei don tang uwei u bym kut, dei U Blei u ban wan. Ban wan, u Khun u briew, uta ba shong ha ka khet, ba u ong, uta ba i kumba u ba long ma mynhyndai, u shong ka khet, ba dei ma u ba ai bor ha uta u ba long uei uei kum Khun u briew, ba thew ïa U Jisu, dei ma u ba synshar, ka hima jong u kam nym kut shuh. Hynrei ïa ngi namar kata, kita kiei kiei ki hima, kiei kiei baroh ki lah ban wan sha ka jingkut baroh. Hynrei ïa ngi namar kata ngim dei ban kheiñ sting. Namar ha ka jingim jong ngi ruh sa don kiei ka jingkut. Te namar kata ka ktien jong U Blei ka khot ïa ngi. Snem lah ban kut, snem thymmai lah ban wan. Hynrei ki por, ki aïom, ki ïa baroh ki ïaid shaphrang. Ka jingim jong ngi ruh ka ïaid na ka jinglong khunlung sha jinglong khynnah, sha jinglong samla, sha ka jinglong tymmen, sha ka jingim riew tymmen. Hynrei haba kumta ki lah ban ïaid, hynrei wat byrngia kein ïa lade da kaba bam lalot, khuslai tang ïa ka bam ka dih, da kaba dih buaid tang lang, da ka jingkhuslai ka jingim. Ym don por ban ïaleh kum kata. Balei ngin pynlut por ha kata ban bam, ban dih, ban buaid, ban tang lang, ban ïa kajia, ban sngewsih, ban sngewdiaw, ban dom bitar. Kita baroh ym dei na bynta jong ngi. Teng teng ngi sngewdom kum ki briew, hynrei mynta ïa aïu, ïa aïu kita pynim, im ha ka dom, ha ka bitar, ka byrngia, ka ïa lade, ka bam lalot, da kaba dih buaid tang lang, da ba khuslai ka jingim. Myntoi re, ktien jong U Blei myntoi re ban khuslai ka ong ïa ngi. Phim lah te ban pynlih ne pynïong ïa u jylliew. Phim lah te ban pynjrong tang shi kynta ka jingim jong ngi pyrthei da kaba khuslai. Myntoi re ban ïoh kita ban khuslai kita baroh. Phin im tam hi re da kaba bam lalot. Myntoi hi re ban bam lalot. Briew te donkam hi ban bam, ban im, ban im, ban ïaid, ban kamai kajih, donkam ïa la ka bam. Ym don uwei ruh bym donkam re. Re ka myntoi ei ban shu bam lalot. Bad khwan lalot, kamai kajih. Tang na ka bynta ïa lade. Leh lalot ïa kiei kiei baroh, bym donkam ruh kwah. Kata ym don jingmyntoi ei ei. Da kaba dih buaid tang lang, ym don jingmyntoi ei ei. Da kaba dih buaid tang lang. Pynjot ïa ka koit ka khiah la jong, pynjot ïa ka ïing ka sem, pynsngewsih ïa kiwei, pynjah burom ïa lade, ka ïing ka sem, ki khun ki kti baroh. Myntoi ei ei kata ka bam buaid tang lang. Te U Jisu u ïathuh shai ïa ngi, wat nym leh kumta. Wat nym bam lalot, wat nym dih buaid tang lang, wat nym khuslai ka jingim baroh. Myntoi re ban khuslai. Ïa ngi kaba kongsan ka long kata, ban sharai, ban duwai, ban shaniah ha U Blei, ban buh ka jingshaniah jong ngi ha U Blei. Kumta kein ngin sa lah ban ïeng, ban ïaid skhem, ban ïeng khlaiñ ha kita ki jingjia ba lah ban jia ha ka jingim jong ngi. Ngin ym syier, ngin ym tieng, namar ngi tip ba U Blei u don ryngkat bad ngi. Kata ka ktien jong U Blei ka khot ka wer ïa ngi ban pynkynmaw ïa ngi mynta. Te namar kata, ko hynmen para, ïa ngi, ngi dei ban sngewthuh shai ïa kata. Ngi dei ki briew kiba ngeit, ngi don U Blei ryngkat bad ngi, ngi don ka ktien jong U Blei ryngkat bad ngi. Ïa ngi ka long tang kawei, ban sharai bad ban duwai, ban shaniah ha U Blei, ban buh tylli tylli tylan ïa ka mon bad ka bor ka tiar jong ngi baroh ha ka kti jong U Blei. Khnang ba ngin dup lah ban sharai, ngin dup lah ban duwai, bad ngin dup nym pynbyrngia ha kiei kiei baroh bym lah kam. La ha ka bam lalot, la ka dih buaid tang lang, ne ha ka jingkhuslai jong ka jingim. Ym don uwei u briew u bym khuslai re. Ym don uwei u briew u bym donkam ka bam ka dih. Ym don uwei u briew lehse uba shah ktah ha kiei kiei ki jingsngewbha, pynbuaid ïa lade da kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ngi shah ktah beit namar ngi dei ki briew, ngi im ha kane ka pyrthei, ngi ïaid ïing ha kane ka pyrthei. Lada ka lyer ka bha, ngi shah ktah ïa ngi, lada ka lyer ka sniew, ngi shah ktah ïa ngi, lada ka shnong jong ngi ka khuid ka suba, ka jinglong ka shnong kaba bha, ngi ruh shah ktah kita. Lada kiei kiei ki jia, ki jingbuaid, ki tang lang, ki dih drok, ki tuh, ki thim, bad kine ki jingïakajia baroh ha shnong thaw, ka ktah ka jingim jong ngi. Namar ngi dei ki briew, ngi shah ktah kita baroh. Hynrei ka mut ba ngin im sngi ha kita. Hooid ki lah ban jia kita, hynrei Lada ngi ïohi kita ngi khuslai. Hooid, ki briew khyndiat khynsoit ngi khuslai. Hynrei da kaba khuslai palat, mynta ei ei re ïa lade ngi shu pynjot kai ïa la ka jingim. Te ka ktien jong U Blei ka khot kawei ïa ngi namar kata. Ko hynmen para, to ngin sharai bad to ngin duwai ba ngin long kiba khlaiñ bad ba khlem ka jingsyier. Te kynmaw kine barabor ngi ong U Blei u long ka jingkhlaiñ jong ngi. Ngi buh ka jingshaniah ha u bad u un ai ka jingkhlaiñ ïa ngi. Bad haba ngi kiar na kita kiei kiba sniew, ka bam lalot, ka buaid, ka tanglang, ka dih drok, ka dih kynja lane kino kiwei kiwei ki jingdih kiba pynmyntoi ïa ka jingim jong ngi. Te U Blei un ai ngi kata ka jingkhlaiñ ba ngin ym shah khring ha kita. Namar barabor ngi ïohi don ki shnong kumta, haba don bun ki nongdih kiwei ruh ki shah khring, ki khun, nga ruh ngan pyrshang, oh nga ruh ngan leh kumta. Haba ka jingsniew ka bun, ki khun ki kti jong ngi ma ngi ruh ngi shah khring, oh ngi shah khring, oh ngi pyrkhat ba oh baroh ki leh te long pop shuh re tharai, nga ruh ngan leh long pop, baroh ki leh te nga ruh ngan leh kumta. Don bun ki briew ba pyrkhat kumta. Te haba kaei kaei kam bha re ha ka shnong ka thaw, ka jingim jong ngi, ngi ruh ngi shah khring, ngi shah ktah ha kita. Bad kynmaw kita kim nym pynmyntoi ei ei. Te kaba ngi donkam ka long hangne ka long ngin duwai, ngin sharai, ngin ai ïa lade ha U Blei ba ha kine ki jingsniew baroh kin ym ktah ïa ngi. Ba khnang ba ngin ym tlot, ngin ym tlot ha ka met, ngin ym tlot ha ka mynsiem. Ha ka jingim jong ngi ngin long kita ba khlaiñ ban la ïoh ka jingïaleh. Namar da la ïohi kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh, ka bor pyrkhat jong ngi ruh ka tlot noh, ka tlot noh. Kata ka jingïatip lem jong ngi ruh ka tlot noh. Mynshuwa haba ngi ong, haba ngi pat ju ïohi kiei kiei, ngi sngew, oh, kato kam ju long, te kato ka bym dei. Ka jingtip lem jong ngi ka ong ka bym dei. Hynrei suki suki haba ïohi kajuh shi kajuh ka jingsniew la ka jingsniew, kata ka jingtip lem jong ngi ka kylla mlen noh. Te ngi kylla tlot noh kein. Ha ka bor jingïaleh jong ngi ka jingsniew ngi kylla tlot noh. Ngim don bor shuh suki suki ha ka jingim jong ngi haba ka jingsniew ka jyllei. Te ïa ngi ka ktien jong U Blei ka ong namar kata, wat nym kheiñ sting haba phi ïohi kine kiei kiei baroh, phi ïohsngew kiei kiei baroh kiba sniew, kiba ma, kiba mynsaw, kiba trim ha ka pyrthei. Te long kiba khlaiñ, to sharai bad to duwai. Te haba U Blei u don bad ngi, te ngin ym mlen noh, ngin ym tlot noh, ngin ym tlor noh, bad ngin long kiba khlaiñ ban ïaleh kata ka ha kita ban jop kita kiei kiei baroh. Lada ngi tlor noh suki suki, ngi ruh ngin sangop noh. Hynrei lada ngi long kiba sharai, ngi long kiba duwai barabor, te ngin long kiba khlaiñ. Bad lada kita kiei kiei baroh ki lah ban jia, ki jingsniew kiba bun jait ki lah ban don, ki imlang sahlang jong ngi, hynrei ngin sa long ki nongjop. Bad ka bainong ka jingjop dei ka pansngiat jong ka jingim bymjukut. Te ngin duwai U Trai Jisu Kynrad u ai ngi da bor ka jingaiei ba donkam lyngba kane ka Eucharist bakhuid, U Jisu ba wan ha dohnud mynsiem jong ngi mynta ka sngi haduh ka kpu bad ka waiñ. Un long ka jingkhlaiñ ïa ngi ba ngin dup lah ban sharai, ba ngin lah ban duwai barabor ka jingim jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba khlaiñ ban ïaleh pyrshah ïa kiei kiei ba sniew jong kane ka pyrthei. Yn ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nga ngeit ha U Blei Badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng bad shong sha kamon U Blei U Kpa u donbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïam. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. Ngi long u khun u Khrist, dei ban tylliat ha kor jingtynjuh, ban long u pukawai. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. Shuh wan ngi long u Khrist, hap kem hap khñiot da ka jingshitom, ban long ka waiñ babang. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. To duwai kmen para ba jingkñia jong nga bad jong phi ba pdiang hun U Blei Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u kpu bad kane ka waiñ, ki ban long ka jingkñia jong ka jingïaroh ïa me, khamtam ha kane ka sngi ba ngi pyndon burom ïa ka Maria ka kmie jong u Khun jong me. To ai keiñ ba kane ka jingïakylliang jong ka jingai kan ïarap ban tim lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad jingim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kam bah jong me. Ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid, bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria Theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam bakhraw na ba kut sha ba kut ka pyrthei, bad me la phriang ïa ka jingisynei baphyrnai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me, me la ai ha ngi lyngba jong ka u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist. Lyngba jong u, ka kynhun jong ki angel ka mane ka burom jong me bad ka kmen khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syndonbor U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jong tam U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jong tam shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata kyrpad ïa me to pynkhuid pynkyntang ka jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer la jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad ba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai la ki synran u ong: To shim, bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad ba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka la ki synran u ong: To shim, bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ki pop. To leh kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shisien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ka jingïap bad jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh ai dem namar me la ñiew ngi kiba bit ban ïeng khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad snam Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me ba la phriang satlak pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ka jingïeit ryngkat Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Nonglang, Diocesan Administrator ka diocese jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïathiah da kaba kyrmen ka jingmihpat, bad ïa baroh ba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me. Khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, Joseph bakhuid kurim jong ka, ki apostol bakhuid, Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ban ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long me Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi da ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad jingwan pat Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ka jingsbun jong me, to ai ka jingsuk bad jingtylli kawei katkum ka mon jong me, ma me ba im synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To tyrwa ka jingsuk iwei ïa iwei pat. Ko Khun langbrot, uba ki doh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba ki doh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba ki doh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, Khun langbrot jong U Blei, khmih ba kynnoh ki pop ki sang jong ka pyrthei. Sngewkitoi ïa ki bakhot jong ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba sngewhap ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi ri sakmen ba me la ai ha ngi ïa ka Eukharist bakhuid, da kaba me bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Kylli suk ïaroh U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngi duwai na ka bynta jingthmu jong U Kpa Bakhuid, na ka bynta ka jingpynjem, ka jingshah pynshitom shipor, bad kumjuh ruh na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin shim jingrwai ka Maria na ka nombar 257. Ko Kmie Batheisotti, ko nong ka Blei, nongïaid jong ki nongpop, bad sngewthuh jingaiei. To shim dohnud jong ngi, U Khun to aiti, Ave Maria, Ave Maria. Ïa pha ban rai ïaroh, ngi dap jingkmen. Ba Kmie jong ngi ba long, to shem jingkyrmen. To shim dohnud jong ngi, U Khun to aiti, Ave Maria, Ave Maria. Ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.